Ublay baduk pahan jongi ubah bleng. Utrai jongi met bat kimen sim ke jongi. Utrai jongi kambat ukle jongi balan. Ngi aingo ia me utrai hagane ke miet jongi ne gesni. Me lambat me pelong yengi kumne ke mangingilong. Dei namar ke jing ai bat dei namar ke jing he ke jongi. Ban me ublay ubala thau yaki ki ai baro. Bakita ke bangi yoi bat ye kita ru ye ke bangi mla ban yoi. Mela pelong ye kita baro bat ablay jonga. Kadai nami ki ai baro ru kilalong baru jingtau uba kodor na kita baro udai ubriu ken yo ba memela tau hakadur ka jongmehi bara ka jing srim ka jamehi bar hot ablay haga ba mela bu yo tau briu haga kper ya ga bang shongon sa anta tak hadu kapor ya ga ba men ai hau yo din jong ka jingem ban im shi junom henry ablay ha ba mela tenjo yo ola jit ya ga ba ya le persha ya me but they nanta ka zanki ai baro ka jinjar ka jin korne ka jin pan ka jin shitam but hadu upot ablay baga jingyap ka jong obreu ka baun lay pai pat shaka domen ya ka bala shin yo henry go try ba ye kong ka tin ka jong mi shwa ba men sing nong rim ya ki ai baro ablay melat bulu pa ha ka donot ya ka ba men panim yo breu men sius pa pat yo but they arajar snem men shwa melale ya kata hakaba mala pertala pendem yaga mission gabau pa jome ko try ubah beneng ulapa yaga ban penem ye ki brio nagi pop jomki baro batay namar kata gadao ko kanran nginod banwan na kmat jome nginod ban ye senglang nginod banwan ban pau hakmat jome batay ngani ablay kabangi ngisno scam day gani ka jingkar menru kabangi hagani ga janmi hagani ga mihit jombe negisni kabangi wan ban pau hakmat jome dabangi sliang itrang yaga ka jami ko try men kren hangi ablay yaki kentihen ke bamelabu aga donut ka jong shakri ujomni ka bahot kan long hot ka balong ehem kan long ehem tan ya kata ka ba me bet yo ya ka bon kren ha ne gamin kan long ka por na lagi khun ke jome ke bala to hot ka jingerman ye ke bala do jingerman ka jing palai lut ye ki to ko khnran ke ba don la plen jong ka jing shate ka jing shat ha ke bo jong ka pop ke bo jong ka jing malin ke snio ba hot men pen kyaru ye ki beriu ki bapang ki kun ke jome haka mat ba dengan sim ka ba don ye ke jing pang pang jaga pam kan rat ba ye jeng lang ba du shakri u jome klama me go try la ban la ye klama me go try la ablay ye ka ban kran hendra ya ablay la da me kran tang shiken tien tata kala byang na ka ban tan jongi ban ye ka shakri jome u bon tin ki hajar kan tien ringa gets kam ablay men kran hangingen shashkor namar melong ablay hi sngow ye ke jing dwai haga kerteng ga jong jisu ni dwai ni pan da ga chingyai amen kabenta na ga tin ga jong blay ya ka ba ni yo i ya ka subject ya ka bala puliru na ga basdang pi ki badon ye ke bible pila ban pelit haga ni ga janmi ya ga ni ga subject ya ka bangelaman shem naga kitab genesis kalenong ga bakar ka khat ka baal ya kabala sot ya gini kentien hakaba ka jingmut ya kaba ka balang baki samla nganget aga ni ka janmit khamtam nagabantang laga jang ke sing samla sinot kabangi don ya gini ka jingmu kabangi ong ki samla kristan ka jingkerku shagabarthai ya kabala sot nagani ka lenong ka bakatar ka khat ka bakatway kabala puli menengan puli pat sa sisin kong pumni tang ka khat kabar bat ngan pelong yami ka jat benriu ka bakrau bat ngan kirku yami bat ngan penkrau ya ka terteng jongmi meru menlong ka jingkerku bangai ngedru bayakan ni ka subject la penyar na kini kikentin ki bakatdu ya ka balong meru menlong ka jingkerku ka bamot yang abat yang ki samla ki kun ke jongoblay ki bala khot na ka terteng ka jongutrai bangin long ka jingkerku sha ka ni ka berthai ka bamanga bat mangingiem namar bagari ka subject ki para banyak ki bayin ngamla banyat lan ye ka ni ka kitab ye ka bala sot ba yu nong tho long baro na preng chongi ngangai bangitem bayakan ni ka kitab genesis banyak ni ki santali ki kitab ki ba shakman la tho
dauta uwe na ki briu ki bakrau balatip kerteng ke Moses o balong uwe na kinong yalam jaga judgment riu ka balajit ka jamutrai long bang niu Moses ulato ye kenika kitab bat nadu kalenong ka baningkong ka banging yo i ye ke jinja shwa bauni ubriu onem ka bamut ye kita ki jinja ki balong nadu mendang long ka berthai kidang ki briu ki bamut dur ki ong komno uni ubriu uyo lani utit ye kini ki jinja ha ka ba ulato ye kini ki kitab ki para bangi ki ba ki don ki ba ong kumni bahaka por ka ba uni Moses udon sau posni halor jangulum Sinai banlek bani kendo yutrai banlek bani kendo yublay bani shem yu bani yo ye kita ki an lani bani yo ye ki shifau hukum day hagini ki sau posni ken ki ba ublay ulapen iyu ye kita ki ba mendang long ka bertay ki ba ula seng hagadaga por ka ba kakmat do kama ban yo i bagday namar kata ken hagaba uni Moses uan ban ra ye kini ki an shekini ki brio ulas dang ban to pat ye kini ki ba u shem ki ba u yo i baban bu ye ki nang bagan long ka jingkerku ye kita ki brio ki ba puli ka ba mon ka judgment riu Israel barho yang bat ye piru ki para bangi ki ba ye ke jonga long bang niu Moses utho ye kini ki kitab Genesis kali ka por ka ba kidang ya ye ketu ka lenti cloud ka ba ki lami na Egypt ha ka por ka ba ki brio mi yo i ye ka jinglong jong ini ki brio ka ba ki brio tang super tiak ini ki brio kini ki shut nong bai tang super tiak ini ki brio kini ki shuat dau bat kini ki brio tang super tiak ki kwa ban lai khai biang she Egypt bat ki ong yu Moses satu amdan jaga temmo yengi ngite ba ye ka jinglong jong ini ka judgment rio ban pen kre ye kini ki brio bakin yo ye ka rikanan uni ushakri uba kodor jong oblay ulatho ye kini ki santali ki kitab kerpang ka kitab Deuteronomy ka kitab ban pen kre shwa bakin yo ye katai ka jaka ban pen kre ye ki kumno baki kilim kumno baki kinyai lada Moses dan shu badai kini ken ke jingko ke jongu kabangi pule syapang kini ke jing yetu kana syapang ke lagi beriu ki bakrau kabangi yogi hagalenong ke bakatar kadai kalenong kabangi yogi kabapen kelang kongpong jaka history janga berthai kabakata kaplan kababang jukut jongu belai kabauladak ban lupa shwa ban seng nongrim pilaban mudur shwa ban seng nong rim ye ki ai baro ketihen ka jo blai thong bau blai ulat lupa shwa bau bri ha ulat don lupa kanu ka plan ka weipan lesing ilaban ka plan b lade kani ka walk out lada ubri u reject yanga ngala don ka plan b ya kabangan pelan ban me yo i haga lenong ke bakat wei ka lenong ke bakat ar hadu ke sanpau ka bagan ni ka plan ka jang oblai ka sedang ban urlong ka bau blai usdang ban step in ban yuk kejan ban shim ya laga jong ke kabu ban trei haga history ka jang obrio pakan ni ka lenong ke bakat ar ki para bengen ki ba ie kambang along kadai kata kapohon kabau belai ustang ya kata kaplan haga bau lapet ya lagi jongki brio yanu ken utau brio ubangan kot yanu ken utau brio ubanga nganwat ubana ukan mi kanika jingkerku kabakini ki ai ki bangana lupa kin jalong naulu brio badai hangni bagi don ki basta juga theology ki yom ublai ulada ban kot ki babun ki brio handai dei tang uway ubrio ubaga lenong gabat ar kaya tu uta ubala kot kerteng Abraham umpat day Abraham sakala kerteng hadien hakalenong gabat Henry hangi udon ye gane kerteng bagan kerteng tenrai ke jong kalong Abraham kanega subject ki para bangen ki baiden ngahaban keren UA uni ubrio ladani puli hagalanong gabakat way ke tu yengi bau day ukun jong utau brio ubalatip kerteng kom utau tera ngitip bau ni uday ubrio obamani belai tau ubagat kami jong uru kamani belai tau udan shibun kidagi belai ki ba umani ba usyong usa hagaway ke shnong ya gabalatip kerteng kom kata ke shnong ur
kabadon hapo kata haki do hajan jong kata kabaki khot ka Mesopotamia kata kapor barhoat ki para bengai ki bai hakapor kabala khot yu niu brio uladon nyau pau sansnem kadungot na pring jongi ngidon nyau sansnem magde jan bien lesi shi tengru ngidon na em nagata hakapor bala khot yu ni Abraham la khot agapor nyau pau sansnem uday ubri ubamani yake belai tau ubam tip yu tau belai uba uta ubala khot yu uday unknown god uta belai uba tim jutip meno yu ni belai long shu baga bible ke thu yangi haga bakum gane gapor uniu Abraham dan khon satya haga pohor ka bah nyau pusan snem lesi ban dia thu ban ong yu syapang ka yo khun lesi kalong impossible kalong ka bamla ban long uni udeu Abraham kaktian ka jong play ke thu yang hi bagi para bengen ki bagi ngak wahaban batang hi syapang ka ni galenong ka bakatar namar bagade ka subject ya syabat nga gane ngamen kani galenong ka bakatar gong bakami sumudor hagane ka janmi supersyang bantro daga dor haga jumot jabarkhat ka jonghi lesi uni udang rap lingka lesi udang ri yeke jingri kalami ken sang ka surna beneng daga baong yeke kentin ko Abraham ino yeke jing dan jing em jongmi ukpa jongmi utera ude uberuspa bakani ka jaka kani ka jaka ur kade baro ka jongmi kani ka jongmi ukpa jongmi ino ye kita baro lungtang ki bami mela bandum yalam yele ke jong katena lada medon utau para nadu persa jomi ubalong lot yalam yuta sega jaka kabangan ta yemi kata kade ke dekhon kalenong ka bakar hadu kalenong hadu ke dekhon ka bakhandai ka bagani ke subject ka keren hagani ke janbi padu Abraham ushim ya ka rai da ka bawang ngan but yong new play pilaban mudur ju itu yo tau blay meno ju mani yo tau blay yo sgo ya kata kasur shem ya kita ki khun ya kita ki bahaye ki basam ke jongu ya ka banya ya ki banong ya ngin lek no syakane ka jaka ya ka bang ta ublay un sapani tangba ang lek syai tip syai dan ki beriu ki baong hagane ke si ya khun ngin lek jinglai syai mai ngin lek ong tip kila banong taki beriu kila kelumar kila lus kru kini kejabian jadi bantip ya ke destination ke jongi habang kami mana shalom ngoman let syah ngalet syamu demai kadon ke destination ka start bat ka en henry hangni hakalanong ka bakarar kadon tang ka jing sedang kamdon ka ipat ka jingkor uang kelet syah ka jaka ya kebangangan sepeni yumi kadikan ni ka subject ki para banyak ki bayen kabala sot ye kini ki kentien ki samla kristan jingkerku syaka berdai kiai kini ki samla kristan kabagani ke subject kau kiai kini ke kentien samla lani hagatin parang ki ong young people kiai kini ki beriu ki bangi khot bangi ki samla ka berdai ko ong bagata ka guru ka bakat beriu hado lai husan laken thup ye ki bagi dai ki beriu ki basamla hande habang apai hang ni ki bun ki bala saupo san pon ru husnem idan wei teman san haga bang ga jongi haga por ilada prabu sau snem imdan shu aga berdai menta ini ru ijuan cege jeng seng samla ijuan menyedang benta bagi samla yong ngasngau samla manga wala ka metru ngam dong shu obadan samla ring kadang sngo samla kapor samla ni ong kadai kapor kabaki bru ki dang lung ni ong ki dang klan kata kadai ke jing batai jong ka berdai kabale sibun na preng jongi ru hagane ke jang ni ong ngis ngau tu baka jinglong samla ka ditang para mangipi ki barang dei ki samla hoy la dangi la don khun don kita bagi dan samla kamet ka jungi kana khan ki bara teman ki bara ramba ngi mong shu ye ki bagi samla ka perthai ko ong shu kumni bagi digi beriu ki balong ka technological exceptionalism ki don ye ni ka jinglong ka bahaka yang je ka technology ki long ki bah khmat lagi compare bat ki rangba bat ki long kemi lagi ki teman ke jongi lagi ai ya ka phone ne kan mau ni tu pi ha ka wei ka sngi dan ni wei te mo san ila rangba ba yang ai di tem san rangba jongi ha jayau ha ka wei ka sngi ka balong ka sacrament namar kalong ka babon brio iti yang bayi ka ni ka mobile phone yo ba ka pa ha pedeng yong pastor sungub hase pen bo silent ngong tem san ngan lem no ngan pen bo silent ne ngan switch off
Ngong ye kata. Pada kata kapor yang tolek mapigat mapimon. Tinggal apen off ye ikran bahkan sok lada iyon. Tihadin nang talayat arsni lain sni dapoi haga sni med balang kabajulong komiti balang iwan syanga badlong. Pastor hilale ayu mapi ye gene gafon nadu bakta mapi gamlong show yon. Kifon kibru yung kimjuyo. Yung mana bi pastor marpuna ilale ayu te ye gene gafon. Mau tunggu sang ngakan mau mensingi Sunday yung yang open off dan even silent ngat switch off. Yung open pishu off sih mau hoi ngat show off. Kani kapor ka baki samla ki tibha lada ki compare ya bat kini ki bril ki laramba ki kamduna hagaliang jong ka technology lani hagaliang jong ka jingkala ki samla ki kampanyang ba lagalong hagi ki jong ka pertai ki kam ya buat de ki samla ni kam yo iya ka change hangno ladam de hagi samla lagalong hagariam ka beng lagalong hagayat ka yeng lagalong hagano kano de ki samla ki jongi ki ba accept ba ya ka change ti kita ni samla kani ka jing batai ki badang don hakamet ka pat ka badang kan kita physical structure ka jongi kalong very strong ki dan lain bala tip ru ye ki kum kita ki generation y lani kita ki global generation lani kata ka pateng benrio ka bansawan kini ki samla ka bamun ka bakani ka subject ka keren ki kini ki samla kini ki brio ki badang klan kini ki brio ki badang la ban pediang ye ka jingkala kini ki brio ki badang lesing ye bang kidang bun kapor haka jingem jogi ka baki kinim kabalesih yo po na kasispahan ni kikenha ihap hagata kawan pat kado kakentin Kristan kamut ayu kakentin Kristan kawan samlan kawan kakentin Kristan kawan na kakentin Greek Kristianos kabamut kantin nongbut jong Jisu ngalasim na dictionary jong ka Merriam-Webster ka ongkum ni ngan puli ya ka kum bagalong hakatin pareng Christian is someone who believe in Jesus Christ and follow his teaching. Uta uba kon yaladi ba udi Kristan udai uba ngek how Jesus but uba budru ya ke jingikai. Udan wa yung nongtho uba tho ya kani ka uba kot uta James McKinley uong kumni am I really a Christian haga kot ka jongu uong kumni u Kristan lani a Christian is someone skaba whose behavior kabamot karukom im karukom yan and his heart reflects Jesus Christ. Nakam smutan nakye ka jingong jo. Huwa yu Kristan uday uta ubrio. Ubaka jinglong jingim ka jongu ka akor ka burong ka yat ka yen ka behavior ka jongu ka jingyat ka jinglong ka jongu nado Monday hado Sunday nado shitarik hado lai huway tereng nado stansnem hado kutsnem baka behavior ka jongu bat ka donut ka jongu ka reflect ka penpaw siya ka bertay yano yauta ubaki kingen uta udayo Kristan kalau lang dia kata gamang batai menebat menta uwe samla Kristan kai ke samla Kristan tan namar ba pidon haka register balang lakot ya pi de samla Kristan ke jubahat kalau no tan namar ba pilakit iki kam jaga balang pilarwai ke koya pidai samla Kristan no kata kami ke jubahat ke jubahat ke jubahat uwe Kristan uwe samla Kristan Hulai utang lani kata kabrio kabaka behavior kajengat nanti karukom im jongi kayat kayang ka jongi baka donut ka jongi katai kapalan yuta ubah ini ada pilujor da kata ka definition haki nyolak haki KGP assembly ka jongi kentok lang barok saut lagi sunan bat boy, bat pedeng, bat mingi, bat setngi. Tak nungut na kita kehinyaw lang. Kinyat na kata kajing batay. Kabaka jinglong jingin. Kayat kayay. Baka tonut kajong ni. Kapaw yu Kris sa kajing yun. Uta uday usamla Kristan kay. Baka ni ka subject ko ang syusyo. Kajing kerku siya kabatay. Ngalada bang batay siteng na gani ka subject. Kabenta kabasa aja kani subject kaong kajing kerku siya kabertay. Kani ka kentin kani ka senten kadai kajing kot.
พิญโยอียกันในกันเล่นน้องกับขัดอาร์กันได้กันจริงขัดกับเอาเบลัยอุขัดยูนิวอับรามหากปอร์เนียวบุตรสเนมอุขัดยูวังมีโนมีนักเด็กจักรบัดบูดยนะกันนี่รู้กันเด็กปอร์กับเอาเบลัยอุขัดยาพีโกกีปาราบัดกิเฮนแมนกันจงนะกันนุ่งมันเปล่งจงพียอสโนยกันจริงขัดกันจงเบลัยฮับเดงจงกันเด็กจริงจ้าจงกับประเทศกับบังอีโยอีกับบังอีเชอร์เคกันจริงเจอร์ซีงำปัดจิโยอีกุมกันเด็กประเทศงำปัดจิโยอีกุมกันเด็กปัตเตงบันเรียวงำปัดจิโยอีกุมกันเด็กดอนลดยกับสปางี้ดอนลดยกับจริงดอนจริงเอ็มกิกาลีอายุกับบังอีกว่าอากินิกิสงี้กิลักกามายอายุกับบังอีดอนอากินิกิสงี้งี้ดอนลดHenry nampak GOE, kau kan ikan job kabang mentah, kabang dan jingkerman, kabang hopeless, kabang isop ban ong ikwa ban peniap ia lagi, manu tiba yo scow hagan ikan janmir, ia kan jingkot ke jauh belai, manu na pedeng jopi jonga, keba yo scow, ki kun samla jangka balang, ki kun samla jangka senat, keba yo scow, bapi de ban long mapi, ka jingkerku bapi nong, ngatrai hangi ngalong manga, kada ka jingkerku syagan ikan bertai. Ngalong manga ka jingkerman apa dah yang jong ka jingdo jingkerman ngalong manga ka kani ka jingkien ka bridge apa dah yang jong kani ka jingklumar ka kani kisni ki para banget ki ba i ki jong au trai pai ka lenom ka ba khat ar ka khat ka ba lingkong ka ba hadu ka ba khandai phi bau belai u khat yung niu abram puli shu la da hikwa ban puli selai ban puli ya ka gospel Matias ka lenom ka ba pra ka khat ka ba arpuan Udan ubriu hangta uba matla haba ukris ujisu urung habat saida urung laong bakilawan lam yung ni ubriu uba matla ujisu ang gaktin ka jong ublay ushim nakti yung tu ubriu uyalam bet shabal jong kata kasnong ladawan hang niya kasnong mudamay lada ujisu uyan ushim ubetin yung ta ubriu uba matla bak oleh syatay shabal kabapala hang ni kalenong kabakhat arbat hang ni hakalenong kabapra ka gospel Matias Marcos kolong Bakini kibriu haba ublay ukhan ki jubab hoy kim don jingkeli da kumbai pa shay menyalam ini pi ke jing hakini kisni kalong ngibon jingkeli palat ublay balai ka ja kum ni balai kalong kum ni balai ka yan kum ni balai kalong kum ni ngibon palat ki jingkeli ublay Katara ka problem jong ka generation ka bamenta ngimla ba jong try kat sa mamialam ngan bud kami lay ngan bud na marmetip mami yana ngimrai shu yo ka jirai kat sa mamialam ngan bud la de ngirwai tang na sentor handoi la do blay utan yang ni nakti o balay galong kumni o balay galong kumni balay ngamat igi jinge balay ngamat igi jingele ngimla balong try kat bamisha kat bangalong ngan bud yeme hadu ka bakun u abram uang kumta habala khot ye uang ngan bud yeme me ong yang i lut ye kini uang ngan ni shim tang ye ka lok jong mi bat yu lot let ye kini ki jing don jing yam jong mi warna lon ra tang ki ba me don ki ba dei hok ki jong mi ura u abram mulai pila ban mundur yo blay ubam jiyo i meno ublay ubam ju syakri meno no questioners ngan lebe idon na preng jong hi ki ba hong syaka de ka perthai ka ba ta trai apa deng juga jing do kam do jam apa deng juga jing kelumar ngan let manga do questioners ngadu kali jing kali ya be ngan bot bay na mga tip menu penyap ya ga men penim ya ga ngalong kum ni ka bangalong hadu menta manu bala la manga na la mangi kadi jing la takti jongi kadi jing la sum ge jongi araja karpo arpoi dan gibaong hadu ka por ge ken mau mi para bengen iong pastor nasngubang ge ka por covid iong ukau dak ban mentang ngasngok wa lockdown biang namar mental aduna ukau hakapor lockdown ngam tip umi nei pilong kumni kama pilong ngilong kumni kama ngilong hadu mentang ngi klem yang balai ute yang ni hatu mamla mo bon siong la da be khot ye na ngan ya be me ong ye na bangadai usamla kristan ngan bot bai ye kata ngan le bai ye kata no question asked ngan bot hok me ong yang bang me ong balong ublai ubakhoy ngaru ngan khoy bai ngan yat bet ye kan galanti
Atau kamla mo ki para bangin ki parlok samla ya ka bangin ong ya ka bakum kata ka jing bangan itu ya pi kapor ka banga kala ka bamot kapor ka banga ngarai ya ka jing bangan yat baru try ka de kapor ka ba etam ka jing ka jang ka de kapor ka banga menmiet ngatia aki jing ja umat ngayo tia ka bayam ngas no tu bangalong marway ha ka de kapor ngala du no yi pa jonga ngam dan shu yi pa Gadang kapor ka bangin itu ya pi udah nukau utau kau ulam iksan kibriu syarap yangi aga jengyak nanti ka bagi mat agi senam gilek no agi senam arajar arajar lain kadang kapor ka bangin jauh ki umat mau terai ngabut ya mereka japan manhum ni kapor ka bakin but yu blay bakin jumpa ka de kapor ka ba etam ngamla man mudur abang rai ka bangan but yu niu nong panim ngam tip ngalong kum no ngayat ngayay haduk mentar ngalong kum ni ki parlok samlang ke jonga ublay ukhot ya pi bapin long ki samlang kristan katu ke jing batai ketien ka bangala batai dan na pedeng jong pi ki bong trai ngan lek mama balong ka jing kerku sya ka bertai ka de jing khon bangan long mana ka jing kerku sya ka bertai ka de jing khon kawan kabahan pi jubah pohon neam pi hak ban jubah kani kini jingkeli kaba pi hak ban tik ya kawai a nabi yes or no umos ungiu Abraham hangi wong terai yes ngan leng haba mi me khot yang ngan leng baga jubah ka janga kalong yes ngan leng Inda puli ka kitien ka jauh blay haga gospel ka jauh Matias kalano ka bakat kendai kada khot ka bakat beriu hadu Al-Quran kong Yau tu beriu usamla, usamla, riusma. Uday usamla, uday usenran, katlay. Hangno haga Bible ben Shem, hadin bau Jisu ula khot ye kat arngot, bau dan khot shu ban but yu. Shim la khot shu ye no ino, tang haga lenong ka bakat kendai. Wang dino ye ki ke ba memedon. Ino ye kita wan ban but ye nga. Kamot wan ban but ye nga. Follow me ban nong usenran jonga. Barang ni ngeyohi bau niu samla uang em nam tre. Baki sok ki bami nangi ngeyohi. Baki sok ki long bau niu samla utu samla uberuspa. Tanya ke kerteng jong uru ngibte. Uja bat kerteng jalut nadong syadong. Pet yu Abraham. Pet yu Abraham hagal nong kabakat nriu kelas nan ka kerteng mentang anam kot syu yameu Abraham and kot yameu Abraham. Ubriu obang dan kun uang ngan ay yameyu kun kabalong impossible ubriu ngan ay bat ujashi sha kunta kabangiu I kapateng menriu kabana kakiet ke jongu naga sengkai ke jongu hi umi uji sukris ken hadin kat nopo hajar senam hadin ki para bangai ki bagi parlok sama ke jonga kan ni ka subject ka khon banlong ka jingker khu sya ka bertai ka dei ka bau blai ukhot ye pi para bau blai ukhot ye pi ka don ka price ka ba pi hap ban siu ka don ka dor ka ba biap ban siu pi hap I no ye ka bertai pi hap I no ye ki tu ki ba bijule men shwa ngala ye thu ye pi ya la ka jong ka jingem ka de ka pohor ka ba etam ka ba ka tu ka ba ngangale ngamla ban le shu mentanga keren nang ni kasubha ban keren la syahai ka ba tolong ngale ne hem ye kai ka ba keren bat kata ka dei ka ba manga bat ma pi ki bau blai ukhot ni hab ban le kom ta kom bala khot ye ni la syahai ni di mangi ning kong ban em bangan ni thu yu pi de na ka ni ka dau ha ka banganya kali so ka yet na kham bi ful da nga shet na ple de ke si nama balai na khat ban mai brio pitem hi ke jingnya sama khor gi brio ke kali kadang-kadang hakali marwai ngatlong marwai bub lak kita ini beri banyak snow nama ki itu you pastor oh tu pastor unang teman keren dia lagi pan kajing klik halam hajron ngati yang ngakom hla beri ngati yang ngakom mai beri bahkan ikan pelong bahkan cin im ke jonga kadur bah beri jong trai kan yapno bun sin ngakang dia kayet full la dau ni beri ya ngatlong marwai hapong ngan beri snow beri mi snow ngalak ban lepop ngong umat dia yang cetu maru hei bahkan pohon ka banga persyang ban rakhie ye brio baka ha ladan bawan ban letam ka ha ban rakhie ki para bengen ki ba ki jonga kadan ka price ka bangi haban sio kadon ka bangi haban sio abangi ko ban long kin nong bu ki jong utrai
Bahkan ni kapateng menriu ka bangi em. Pioi ye ke jingcha ngampat jioi ye ke jingcha ka bakum kini hakini isi. Lana pendep ye ke jingtho agak tin ke jong blai kat shabapai shukulumar. Kat shabapai kamdan ke jingsum. Tin ke jong blai kong haba pioi ye ke ni ki ai wat syap tie try wong pek shanga. Haga gospel Matias Arbusau pek shanga kabamut kini kisni ki dei banja ki hap banja. Handoi kum ki bangai ni pek shutrai. Para bangit kibi bagi parlok samna kabakhat do hagani ka jan mi jengani kisni kumno ken ngala banlong ka jengker khu ye kiwai ngala batahi ye gani ka subjeng ye ka ba ong ki samla kristahan ngala batahi ngangai pilaken mau ngangai ba pilas no thu ngala batahi ru ye ka jengker khu she ka berthai bakade ka jingkhot ye ngabat ye ngi bangin long ka jengker khu bagabakhat do ka long kumno ken ngila banlong ka jengker khu kawai ka bangi ni hapum ki bangi ni de ban tuai ni de ban yang na gabanta ka yin ka sen ka jongi ni de ban tuai na gabanta ka jak ban riu ka jongi ni de ban yang ha khat jomo blai nanta ka manga bat mangi ka bangi ni don kam e ka long ni don kam ban tip ban itu yo trai ni don kam ban da itu yu nong panem mu jongi ni don kam ban itu yo pi ke jing agani kisni kalong ni shutim shapang o Jisu ni sudan tang kata kan knowledge ka bangi ni tip o Jisu de ta henry ni mithu yo personally u apostol Paul wong kum ni haga shiti ka baar jo shu Timothy haga lenong ka baning kong ka khat ka khatar wong ngale yakini ki ai baro na sha shitom na ya sha na good you try na nganya ning ba ki jinge balai ngale yakini dai tang namar gawai gadau namar ngala itu yau ta ubanga ngala shanya kanungon na pedeng jongi ki samla kristan kanungon na pedeng jonga bab jongi ka KJP synod ka jongi ka KJP assembly ka jongi kungi kon samla nginut banom shispa prabos nem ngilayo ya ga gospel bagin ong hagani ga mihet jongani ga sui ngati pastor ngala itu yau ta ubanga ngala shanya ngala itu lada pila itu kasdang nang di kedono joge bat kami sabar kapau sabar bat kedi itu ketien ke jauh blai kong aga ke jorai saham ke bar la ka kuri jonga ka slay shikiwai bat ka perthai ka yo maap ye ke jingkerku maap ya na ba ong ye ke di kentia lada dei bangi pelong ye ke jing sengalam lada dei bangi duai kom bangi yalap election Nathai ka perthai kari ka jongi kan chen dalong na kumai ban. Pioi ye ka jipanan kam ye ka ktihin ka jong blai. Ka jipanan kam khala ye ka kerteng ka jong blai. Ki jiu ye ka kentin yawe kim ju panan kam kim ju ong. Lada ki rupule ye ka tora ye ka kitab ka bakhoi. Ha bakoi ha ka kentin yawe ki ong no Adonai lani Elohim. Nama ka kentin yawe ka krau ka kentang palan. Mangingi yongi shane. Mi pastor ru bali yeleng election phau blai le shatai ru phau blai le kani ru shu pha bai utau blai dono janga kapang ki para bangai ki bai namara ka jaka kum ki bangai ngin long ka jing ka ku long pan ban ka jing tim ye kani ka pertai ka jok ka jat ban riu ka jongi ka bangi yumi kam ban shu ye ka jing shat tieng ka jongi yau ta u bangi ni shanya nyem tip ha ka bakot ngi kan no bai yu tai o phao tay o le pong ta kadi ki kwa la dia o phao ta para bangit ki bai ki parlok sana na khot ye phi ha kani kam ye kerpang ye kapalang han ni hamu demah lembat ye ngilang baro samla kristan ni la kani kadi kapor ka ba etam kapor ka ba kom ki bangit ni yem pakani kan ra ye ka lawai ke jogi hadin lai khos nem ki pa ki jong ka palang ki la le no mangabat mapi ki parlok samla ngin nantarai syai ka balang ga jongi lada kumni ngi long hagini gisni ke ba syakal ye gublei de tangga enjoyment ka de be tanggi ke festival ben ngi yo hi ke jinglong ga jongi pada bangi ki ba he nga khot yu pi ngai no yu blei bakat ni ngi thon na ga ye ga jong blei ka ba ni trang ban la ye na ga banta jong ba ga twai ga hagini ga chan ni ha ba ni yo sngau ye ga ga jing khot
ngenong try ngan but yami kombaong uniu Abraham ngan but yami ngam num kali jing kali dengan depan yati ke tem juga sengil juga jinyap nganum syapting ya gawas sengil ngan but yami la yap la im ngan yai but yami imam Thomas irwai ya daga jing rwai yami ngan yaro ru kotrai hapde ke kuslaihi ki shitom ki babe ya na shanu ngan pen tan shameken ban pet ban ri ki para bangai ki ba ye ublai khot yeni ki samlang kristan ka jingkan kruken ya kan ka perthe ka manga ba nani dien ublai yera ublai kerku naga benda ka burom jong amen hakini ka por nan kerpat ini ki parlo ke jong ki bayawan lang ibawan sok i bagi persang ke jong i kin man chekman bana ye ke jing rai kerpang ublai nan ta ka burom jong amen